Na ki spah ngut ki nongkyrshan jong u Bah Synshar Kupar Roy Lyngdoh ba ju khot ïeit u Bah Pup, mynta ka sngi ba ar ki la wan shong dang step ha khmat ka ophis treikam u DC ka East Khasi Hills District ban wan ai ka jingkyrshan jong ki ïa u kyrtong lajong ban ïakhun na Sohiong constituency ha kane ka election shi tarik samoi. Ha ka jingkren bad ki paidbah nongkyrshan jong u Bah Synshar ki la pynpaw ba ka jingkyrshan noh jong ki ïa u Bah Synshar ka dei hadien ba u Maheh HDR Lyngdoh u la khlad noh shuwa ka sngi ban thep vote. Ka jingkyrshan jong ngi ka long beit kumba ngi kyrshan ïa u Maheh HDR namar u Bah Synshar u dei ruh u khun pyrsa trai jong u Maheh, ong ki paidbah. To kaba pynlong ïa ngi ka long ba namar ba ngi don ka jingïeit ba kyrshan ïa u candidate. Te namar ba ka jingkhlad jong u Maheh, te don bok ngi ïoh biang ïa u pyrsa jong u Maheh. Te kata ngi dang don ïa ka jingïeit naduh u Maheh tam ine mynta. Te na kata ka daw ngi wan ban shit sngai ban pynpaw ïa ka jingïeit, ka jingkyrshan ïa i naduh ka mynsiem ba don. Ai phi sah shaei? Sah sha Lyngkhoi. Lyngkhoi. Jngai nangta katno meter? Shane. Ba 45 kilometer. Katno kali phi la hiar nangta shane? Ngi tang na ka kyntoit jong ngi don san hynriew tylli kali. Hynriew tylli kali. Kiwei kiwei ki kyntoit ki dong ruh don. Kumta sngi phi hap ban bylla, phi hap wan shane? Mynta sngi namar ba ngi kumta kumba nga la ong ba ngi don jingïeit na ka bynta u candidate. Hap bylla. Ngi hap bylla sngi. Ngi wan pynpaw ka jingkyrshan na ka bynta jong ngi. Phin pep tang ta sngi ne phin don sa ka mynsiem ruh phin thep hok te? Lada pat dep ka election te ngi hap ïa trei shitom, ngi hap ban ïakhun sha ban pynjop na ka bynta jong ngi. Te kaei ka jingkyrmen jong phi mynta ha kane ka election? Ka jingkyrmen jong ngi ka long ba ngi kyrmen ba ngi jop beit mynta. Kaba la i Maheh ym don shuh ruh, i ma i ruh nga tharai i nang khamtam bun shuh shuh. To mei, kaei kaba pynlong ïa phi ba phin wan hangne naduh dang step? Ïa wan ba ïa i ïa u bru jong ba la ka shitom. Mynta ne dang sdang ba la ïa u bru. Te ngi shu tang kini te. Ngi shu ïa ki shu riam te. Ma kam ïa ki jop burom. Katno baje phi la poi shane? Poi. Katno baje phi mih na shnong? 7 baje, 7 baje. Ïa bun. Ïa bun ba ïa wan. Ïa bun ba. Ïa bun ba ma ïa ma ba. Okay. To kaei kaba pynlong ïa phi ba phin hap ai jingkyrshan ïa u kyrtong ba mynta, Bah Pup? Jingmut ka long ïa i sha u briew ba nang ba la stan. U em leh barim u ba bi. Phareng ba nang. U ne mynta ba dei u long u la ïing. Te ai ba nang ba stan te. Na mynta ngi dei ki suki ki. Ba mynta ba don mynta ki ba leh. Ha sah man ba long kan. Namar ngi ïa u ruh ba HDR u long briew ba biang ba top. Na baroh ki MLA ruh kham biang. Te ka daw ka ngi bun ngi ka jong ka. Te phi don jingkyrmen ne em? Ha, ngi kyrmen ba i. Kyrmen ba i. Ban kyrmen ba i. Namar ngi ruh ha shnong ha thaw ruh. Ngi ruh ka la lut ha jingta. Ngi la bor ka ïa ka bom. Ngi bud ïa kot kot ka ïa ka kero. Ngi bud ïa kot ka kero. Ngi bud ba ïa ka bom. Ïa ka bom sung linu. Ïa jong. Ïa ka ba. To ba ïathuh ngi balei phi wan hangne mynta ka sngi. Shong ne. Wan hangne ban synrai ïa la u jong kyrtong. Ka dei Bah Synshar Kupar Roy Lyngdoh Thabah ban thep ban bai mynta ka sngi. Ha jingshisha ngi dei shu wan mynta ka sngi ban ïa dep ha ka to ba pep. Hynrei ka dei ka jingkhlad noh jong i Maheh jong ngi. Dei ka HDR Lyngdoh ïa u Bah Lyngdoh jong ngi. Mynta pynïa bijli, pynïa bijli dei Bah Synshar Kupar Roy Lyngdoh Thabah. Kane ka jingkhlad dei Bah Pup. Ba bijli ïa ka jaka jong i Maheh. Ïa ba ka jingsngewkmen kaba khraw ruh ba ngi ngeit ba ngi kyrmen ruh ba u Maheh ban kat ngi kum ki paid jong ka Sohiong constituency baroh kawei. Ba ka jingsngewkmen ruh ba ngi ïohi ïa kane ka sngi ka long kaba shit kaba shai ba U Blei ban kat bad ngi. Ba ngin ïoh ban khait ïa u vote jong ka jingjop ha ka 13 tarik, ngi thep vote ha ka 10 tarik jong u bnai ban wan. Te nga pynpaw ka jingsngewnguh ba nga phah ruh ka kyrwoh ba U Blei ban kat bad i Bah Synshar, iba long u kyrtong jong ngi na ka Sohiong constituency. Nga ta ba ka jingsngewkmen ba kaba khraw eh ba ngi ngeit nga kyrmen ba u Maheh ban kat bad ngi. Ba ka jingwan synran ka jong ngi na ai mynsiem ïa ngi ba ngin nang lah ban trei shuh ba ngin nang trei shitrhem na ka bynta jong i Bah Pup mo. Te nga kaei kaba ngi wan hangne ruh ka long ba ngin ai nomination ba ngi dap da ka jingsngewsih ba sngewkhia ba ngi dap ïa u nongïalam ba la khlad. 20 tarik bnai ba lai, ba la dep ha 23 tarik jong u bnai. Te kane ka sngi nga ngeit ba u Maheh ban kat bad ngi, ban synran lang ïa ngi, haduh ba ngi la leit ban phai na shnong shnong. Ngi kyrmen ba To kaei kaba pynlong ïa phi ba Ka jingïeng noh jong u Bah Pope mynta ka don jingkyrmen ne em ïa phi ki nongkyrshan ban jop? Ki don ki jingkyrmen, ki don. Namar ba kumba ngi ïeit ïa u Bah Heh kumta hi ngi ïeit.